Dreaming of becoming doctor, study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Kashnong Lyngkhong kabahap hapok Pynursla subdivision East Khasi Hills district kabadan hakapot hapadengkari India batri Bangladesh kalamat ye Jingeh halor Jingthmu ban Kyrwoh batlada ker shispa san phojam nau maupot kijaka shabar kin longno kum kijaka bamdan nong kamtrai kane kalapen mi jingkali na kinong shnong kibla shong la sa hakani kijaka nadu menshwa Kashnong Lyngkhong kadai kabla thau shnong nadu hindai bat menta kadon arpulai tli ki Longïing ki basong hakate ka jaka hakaba ki don ki jaka rap ki yeng sa ka yeng mani bat ki wei ki jingtai lara an ker shispa san phau jam no maupot bon na kini ki jaka rap bat ki yeng sa jong ki nong shnong kin hap shabar jong ka jingker lat no ka skul bat ka wei ka yeng Kinong shnong kilapan pau ka jing persha halor kani ka Jingthmu badha ka nyau tere jen leo araja arpun rio kilapan haircrat ye kinong tray jong ka company NBCC kibawan ban beteng ye ka kamsna jingker badhadu menta ka dang yat ka jingekran halor kani ka benta Hakabaya day bat kani nakaliang ka NPYF Pynursla block hapo ka jingalam u president uba rabbor lang sangpliang u advisor uba rabok tensong ringkat ki dukhat kilalet jurep ya ka Shnong Lyngkhong ha ka sautre unailar arja apunrio ban sakhi da ki khmat ya ka jingeh jongkinong shnong Habakran ha ka tay ka sngi uba rabok ula ay men sim ya ki patba bat kular ban yai don ringkat bat ka Shnong habaro ki sin jam ki bandang wan Ula angru bakani kamdei kamat ka basok banyakran namar kadai ka benta ka bahap ha ka jing penya jong ka sarkar India Henry kum ka sang NPP kin sara ya ka jing dawa shauba prestun tensong ban pen khlan ya ka jing dawa jong ki trai jaka bat ki trai muluk hadian bangila yo lingba ki news batru lingba ki nong song snong bangila ya kendo na kapor ya ka jing bai lai kendo na kalam jok ki snong nong song snong hani pot Lyngkhong ha ka bai de ka jing care fencing nakaliang jong ka central government pi nakaliang ko jungi andang layo banya song perkhat layo ba nakaliang jungi banya kenduk ru ya home minister balong deputy CM bat kumjuru local MLA jungi layo bendiskus sibun ba hak bidi begini kam kumta nakaliang jungi ngilai rai banong banwan mi hidala dia banwan pet ya ka jinglong jingman hak bidi begini ka snong khamtam hak bidi begini ka fencing ka jingwan jungi ka banding kong kamat kolong ba kumka political wing moka tongka National People's Party iwan ringkat baka mensim ba sungkya baru iwan ru ringkat baka jing ai mensim yakin snong himbaro ba ngemde benduk mensim nomor ba nakaliang kejungi hi kumka youth wing tongka National People's Party ni yale kat bala hi ban mi syakmat ban ai kejing Kyrshan ka pura yakin snong ni hot kamde ke besuk bang ipin makani kamde ka state subject banginya keren Nre kini kadika subject jong ka central government ba nakaliang ka jongi ngi sungthu long ka bae nre long suwan aingo pat you blade bar ba nakaliang jong ka government hot nakaliang jong ka government kila syong ka meeting bat nakaliang jong home minister ila khot yaki meeting ha ka bedi BSF ka bedi nakaliang jong SDO ki BDO pat kumjo nakaliang jong ka snong banya perkhat sani bahabat ke bakin le nakaliang kejongki ya kebabahan kebabahatam dan menta kinong snong hang ni pot Lyngkhong bat ke jingwan ke jongi kalong menta ban aimen siem bat ru ban ong hiru ya bai dia pen por ba ni don hakti hakjat ke jongpi hi bat kinong snong je Lyngkhong balada long sakum bajulong ru lani sa long sakum do kumnuru minum dalele ru em ya nakaliang ke jongi kata ke ba ikwa ban ai ka khubor ke ba dikena sakan snong je Lyngkhong bangi nakaliang ke jongi minum yepi sadien Nre ini kesat nakalian jengiru ngin hakini kisngi ke babot in salet banyak kenduk ya home minister sian ban bo ya ke memorandum nakalian ke NPYF bala lalong sukumno ngin nyelek ban pressure ngin nyelek ban kerpat ya ka government bahkan company state lada ban tuklar ya ka baide punya kam kenang baki nong snong jong ka Lyngkhong inyop yang ban mat ya kata ka jing kemen lan ya kata ka jing songsuk song singan hakani ka snong ka thau ko jongki ya kaba menta mong pi hadian ka jing mi ke isu ban care ka fencing ka long ka jing duk ka bakrau ban ondang laya cepo jong ka snong ling lai ba along no jan 4% ka snong kan hap cepo jong ka buri Bangladesh ya ka di kata ka bangiwan mi badru ban ai men siem mi ke snong ba
Mendai banduk mensiam, mendai ban long bandiau mensiam kan mau bangi dan hak dia kerja jongpi, in long ki dingduk bagi sanduk ke jongpi, in trestom baduk nyai pressure bagi nyai kerpat ya government makan simkiai kan ni baduk ban long kat bala man compensate. Markat kem ke jing sutu kan ni ke jing care ke jing sedang care kan ni fencing la kumbasan senem terus senem ayat. Henry long kan ni ke kenti ke pemerintah. Nganget scam ban nakaliang government kan sengap ya ke jing ut jing nam kan nakaliang jong kasnong Lyngkhong badru ke jing kerpat nakaliang jungi kum ka youth wing jong ka National People's Party bakin perkat kambha badru bakin perkat ya kono galat kelenti kababahan nak kababahatam jong kinong kasnong pa Lyngkhong. Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.